Kubor nakaslem jong unong Saiñ Hima. President jong Seng People's Democratic Party ubadairu MLA jong Sora uba Gavin Mylliem ulaong bakinongyelam kiba Pynïasoh sa Seng san Pyrthei kidai ban long kiba Khlaiñ hakan Nongrim kaba Kiwei. Haba kli la Seng kaba danglung bat Kiwei pat Seng kiba lahe kiba khro iki MLA ban wan Pynïasoh no bat ki nakaliang jong ba Mylliem ulaong ba kentat yakata ka jing shisha ba man ka Seng san Pyrthei ki persang ban kring ki kertong ki badan jing kermen ban job na Kiwei ki Seng san Hima nakaliang presiden ka PDF ulaong ru bangidai ban smotho bakum ki nongyelam ngidai ban don ka Nongrim habangi Pynïasoh sa kano ka Seng kala ban long haswa ban Pynïasoh ngidai ban don ka Nongrim namar ki pajba ki tip ya ka Nongrim ka baka Seng PDF ka yeng uliat huru baka Seng hadu menta kampat yok kubor AA na ki armut ki MLA na ka Seng PDF ki ba ki kubor hamsaya ki yathu ba ki armut ki MLA ka Seng uba Hamletson Doling na Mylliem constituency bat uba Jason Maulong na Umsning constituency kinmi no na ka Seng Henry ki tip bagi zonal committees ha ki to ki artli ki constituencies ki dang trekam bat ni klem yo kano ka jing pensishan na ki ngimla ban ya chakman ban penbena ye ki kertong ki ban mi bujli haka jaka jongki ula ongru ba ka PDF ka don kalat ban job na ka maplang constituency hadin ba MLA ba menta ubadai na ka Seng UDP ula rai ban ya khonshu ya ki election ka ban wan nakaliang jong ka PDF ka rai ban penyeng ya u general secretary uba auspicious lingdo maplang na ka benta ka election house nem arhajar arbulai nadu pengina depan pentamai kinong kam ho penai August news number menta hoi ngai yo pen shong yi ki CC ko per jong ka party habang ngai persang man walat walinti ko man kan tiu ya kan party ke jongi hoi dang shen ngai si bladep ngai depan shong yi ka central election committee barakata committee ngai sheme ka rai ba shen nakaliang jogi ka khat altarik jong penai menta insa I know iki application namta ki candidature jong ki candidates ki batmu bani khon ya ki election MLA arja arpulai bana kaliang ke jongi hoi ya ki jinga anti ke jongi hoi ngi so yo men sim na koi ka por so koi pat but ni kerman scam ba shen na kaliang jo party ke jongi ngi sapen mi no ya first list shen how ni upnai bomenta namal hadu menta namal na kaliang jongi armut ki nomi impat yo kan no official information na kaliang jongi kan ngi tip shai ba ka zonal committee hapo kini ki altali constituency kadang kadang na aktif dah hadu mentahi ka bompat wan ka official information na kaliang jongki ngimpat la bani syakmat hengi tip syai kadar pana kaliang jongi hoi ha ki te ki banai ila depan khot ya kinong elam jokini zonal committee kilawan mi sangi berkila ongru baka zonal committee ki jongki kalang aktif ni ka baning kong e ngi so thu hoi ka party ka brang shen dang luk ngi so thu ban sukio state kamlong kalinti ka bade henry la komno ka diga benta par ka jongi kum kinong alam ki bahak ma jong party bagin focus pa ha by day pergi quality jong candidates om ka quantity henry ngi sothu ba nagalang jongi ka party ngim do men sim hira wala ngi lai kendu iding penkyang ki bubun ngi persang hikat bala perkin tio ya kan party ki jongi brang shen dang lu na ka wi ka por sak wi pa nagalang jonga hoi ngla yo i ka city in okam jong iba donovan kharwan lang ngai ha kubor hene kasi ngai yo i balak sa priang kaleng social media henen kasi telesi kata karai yanun kalsan karai ba kambiang bat kasur ko ba kambiang hi lesi pinyo hi nakaliang jong ba donovan karwana nakaliang jong hi hoi ngai kendu i nakawi ko pol skoi pat ndrei ni sothu hi ba karai hi ba kambiang hi kande na ka nakaliang jong ba donovan kata omla banlen nagi party hi ka diga benta ka jongki le si persang mantan ya ki candidate si ki badan potential sia ka party ka jongki ningi so thu kum kinong elam ka wi ka benta ba kongsan bangi sno no party ka wi benta ba kongsan kalong mi diban so thu ngi diban don principal ngi diban don ka Nongrim le si shop ni join ani shop ngi join no party ngi diban scam ka Nongrim knang bo pai ba un shai abai de ba ka Nongrim ka jong mangin chulik join no party klem pen pau le si ki daw ki bo biang kamnong kalinti ka bade ngi so thu ka penta ka pokong san kolomba nakaliang ka jongi bangi khun nakano no party kade bandon nakajong ka Nongrim
Nang so thu hoi ya party jongi dersi ko mangala ong menne ko official intimation ngim patio na kini ki angot ki mali henry party jongi ki candidates ki pan feel menta hoi hagabai dei bar ki candidates jongi hapangi keren namo plangru idon ya potential but ngidon ya possibility ban wan shakmat mangi so thu ngidon haga jing yakul dan kali ang jongi hi kum ko party ngindo mensi hagi consultancy bo pero ni wan shakmat dan kali ang jongi kermen scam hi ya ga bo ha ya ga election unia election on ja apply